Nak bentaban kintiu ya ki kena samlah ke badun ke sap ile kai football ka Steplanglur social and cultural club ka lapan long ya ka tamasa football nak bentaki samlah jong ki south ligi kintoi ki badun hapo jong ke snang nak te ki south ligi kintoi ki samlah nak kintoi juriau thei bat kintoi mau marang ki de ki bapoi hadu ka bakut banyak ni ya ka nam la ado Hashwa ban sedang ka final ha pedeng jong ki kenhun ye lekai nak art ligi kintoi lapan long ye ka jingi lekai paralog ye kirang ba ki bedei nak chiliang ka surok shapang sepngi bat kirang ba na chiliang ka surok shapang mengi hakate ka jingi lekai paralog jong kirang ba na ka chiliang surok shapang sepngi kila job da shigol ye ki bana shapang mengi Haka benta ka baar ka badai ka final kata ka juriau thei persya ia ka mau marang ka juriau thei kala yo banra ia ka nam lado da ka penlem ia ka mau marang da shigol la not haka tiebreaker haka te ka sngi penkut ia ka te ka tamasa football interdong Bah Fernandes Dkhar state youth president juga all India Trinamool Congress Meghalaya state unit ula shakhot kum ukongsan haka te ka sngi shua ban sedang ia ka jingel kai lapan long ia ka jingelang belengkot haka bala penya dau ba bitong ni president ka club harangkat ka jingodon lang jong usodar ki riurang ba bat ki samla jong ka snong Dajunate hep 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 Kedua jeung sok kemen tebangi job ya kan ya jeung lekai jeung ya terdong tebangi la ala ni dah kadang jero thai ni sok kemen untuk kata-kata tang tak dikit para samla bila yo nakinong kren kiba smat ya ka jing sneng kumno ban jam shakmat ban poi sha kata ka thong jong pi kum ki player nakwa saban benrat chicken tin arkantin ba kum ki player pidai banlong ki batista ki badan discipline but ke determination ka thong ban poi sha kata ke jing thmu jong pi hoi ha ke jing ya lenti jong pi sibon ki ding ben kyang ki ba khang la county ya pi Henry Lada pidon kamon kabajuat pinpoy ha kata ha ke ei kaba pilatmu ngaru alongkang samwa ukhanerit ba dei nanong kendong kumma pihi Imei pa kila ino shadin Henry ngalajit ya kalenti bandan ha kata ka imlang salam ban syakri ya kadong kathan ya ka state bat ya ka judge ban riu hi baro kawe langba kiseng san hima sima Rane kata kisang politics. Hai ki kendiat senam ba mencuang ngangadan haka parti kongres. Menta ngala sim ya kesenjang ban penyes no ya lade syaka parti kabadang temai kumbala ong kinong keren